Ka burom bad ka jingïuh nga ai sha U Blei kane ka por, ïa kaba sa shisien pat ngi ïoh ïa kane ka lad ïa kaba ngin ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka pynthymmai ïa ngi, ka ktien ka jong U Blei ka ai bor ïa ngi, ka ai jingsngewthuh ïa ngi, ka ktien ka jong U Blei ka ai mynsiem ïa ngi hapdeng jong ki jingeh, ki jingïaleh jong ka jingim, hapdeng jong ki jingduh mynsiem, hapdeng jong ki jingkhih eriong ka jingim. Ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba ai bor ïa ngi ba ngin ïaid shaphrang. Bad ha kane ka por nga sngew ngan pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngi lah ban shem na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong ba 8, ka dkhot 28, ka ong, ba ngi ïa tip ruh ba kiei kiei baroh ki ïatrei lem ïa ka ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei, ïa kita keiñ kiba la khot katkum ka jingthmu jong u. Ka Baibl ka ong ïa kata, ba ngi tip ba kiei kiei baroh ki ïatrei lem na ka bynta ka jingbha ïa kita keiñ kiba la khot katkum ka jingthmu ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, bad nga ngeit haba phin sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, haba ngi la duwai, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh. Ka Baibl ka ong ïa kane ka ktien, ngi tip ba kiei kiei baroh ki jingjia, ki jia na ka bynta ka jingbha. Kam don kano kano ka jingjia kaba jia ka jingim ka jong phi kaban lam sha ka jingsniew, hynrei kan ïalam beit sha ka jingbha. Namar ba U Trai u la ïeit ïa phi, namar ba U Trai u la thmu ïa phi, namar U Trai u don shisha ïa kata ka plan kaba khraw na ka bynta ka jingim ka jong phi. Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban shu kren khyndiat ba kata ka long lehse don hapdeng jong phi ha kane ka por, phi don hapdeng ki jingeh, phi don hapdeng ki jingïaleh, phi sahkut ha ki ram ki shah, phi sahkut ha kata ka jingshah teh shah khum ha ka bor jong ka jingdum, phi kwah ban lait hynrei phim lait, phi lynga ka mynsiem, phim nang ïohthiah ïohdem, phi kwah shisha ban ïoh ïa kata ka jingpynkhuid hynrei haduh mynta phi sahkut sah kumta. Ka jingeh ha ki ïing ki sem, ka jingeh ha ka jingtrei jingktah, ka ïoh ka kot ka jong phi. Balei ka long kumta? Lehse phi jngai na U Blei na baroh shi katta. Lehse phi jngai na u Nongpynim. Lehse phi ong ka biang ïa nga lada nga leh kumne, lada nga leh kumtai. Phi shim ïa kane ka ram mynshuwa phi ong ba ka biang beit. Hynrei ha kane ka lockdown ka la pynduh pyndam ïa kata ka jingïoh jingkot jong phi ba phi sah ha ka ram ka shah. Phi leh kane ym don ba tip ruh hynrei phi shu leh la ka leh. Phi ong beit nga lah, nga lah, nga lah, phi sngew sarong, phi ong ngan leh beit, nga lah beit. Hynrei mynta tden phi sahkut ha ka jingeh. Ka jingim jong phi ka long ka jingim ba phi shu ïa dih, shu ïa bam beit, shu leh kmen, shu leh sngewbha eh, bad teng teng phi ong ngam donkam ïa une U Blei. Nga lah hi ban leh, lada nga ngam trei shitom hi ma nga. Nga ïoh jingkyrkhu, nga bit nga biang. Phi sngew sarong, phi sngew biang beit na dong sha dong. Hynrei kheng mynta phi don ha ka jingeh. Ba kane ka jingeh ka wan mynta, ka pynsngewthuh ïa phi pleng phi donkam ïa U Blei. Namar baroh shi katta phi la khih ïa da lade, phi la pyrshang ban ïaid ïa da lade. Phi la im kata ka jingim kaba shu sngew beit ba phi biang ha lade. Hynrei mynta ka wan kane ka jingeh kaba khraw ha jingim ka jong phi. Bad ha ïing mynta ki dom lut ïa phi. U lok jong phi u dom, lehse ka lok jong phi ka dom. Lada dei na ka ïing jong ka thaw, na kiaw, kmie kpa jong phi ki dom ïa phi. Namar ba balei? Ka dei ka jingleh stad jong phi baroh. Hynrei nga kwah ban ai ïa phi ïa ka good news ha kane ka sngi. Pleng kine ki jingjia baroh kam dei kaba sniew, ka dei kaba bha. Kam dei kaban pynlehraiñ ïa phi, kam dei ban pynduh pyndam ïa phi ne ban pynjot ïa ka jingim ka jong phi, hynrei pleng kane ka jingjia, kane ka jingeh ka wan namar ba U Trai u ïeit ïa phi, ba u don ka jingthmu na ka bynta jong phi, ba u don ruh ban leh ïa kaei kaei kaba bha ha ka jingim ka jong phi. Ngan shu ai nuksa ha kane ka por kaba mynta. Lada ngi shet jingshet, lada shet khamtam eh ka jingtah kaba bang em, hap ber ka mluh, hap ber shynrai, hap ber u sying, hap ber u piat, hap ber u rynsun. Kita ki jingkhleh kiba pher bapher hap khleh lang ban pynlong ïa kata ka jingtah kaba bang. Khyndiat, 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 khyndiat. Ba kata ka dei ka jingshisha ba lada phi kwah ban bam ïa ka jingbam kaba bang, phim lah ban bam tang da ka mluh. Namar ka mluh ka kthang. Phim lah ban bam tang da u rynsun. Phim lah ban bam tang da u piat. Ne phim lah ban bam tang da uta u shynrai. Phim lah ban bam tang da uta u long ne u ilachi ne kiba kum kita ki jingkhleh ha kata ka jingber. Hynrei ynda la khleh lang kine baroh, ba la buh ïa ka ha ding, la theh da ka um, ba la buh ïa kata ka jingtah, bad haba la shet ïa kata ka jingtah, ynda la ih kata ka jingtah, shisha kata ka jingtah ka long kaba sma ubih bad ka long ruh kaba bang. Kane ka dei ka jingshisha ïa ka jingim ka jong u briew. ba phi don khyndiat ïa ka jingkthang mynta. Lehse phi don khyndiat ïa kata ka jingjaw ka jingim ka jong phi. Khyndiat lehse ka don kata ka jingsat. La ber sngewkmen ruh ha ka jingim ka jong phi. La ber lang ïa kita ki jingber, u piat lehse, la ber lang tang u rynsun. Phim lah u sngewkhñiang, da phi bam tang u rynsun suda ka sma, da phi bam u piat suda u sma. Sngewtynnat, hynrei mynta kine baroh ki khleh lang ka jingim ka jong phi. Namar U Trai em u kwah ban pynmih ïa kaei kaei kaba bha na ka jingim ka jong phi. Te dei nangta kwah ban ong ïa phi, pleng kata ka khyndiat, ka khyndiat ki jingeh. Khyndiat nangto, khyndiat nangto, khyndiat nangto, kita ki jingeh, ki jingleh, ki jingim jong phi. Kan wanrah pat ïa kata kaba sma u bih ha ka jingim ka jong phi. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Wat nym duh mynsiem. Wat nym duh mynsiem. Don jingkthang, ka jingkthang kan kylla sha ka jingbang. Ka don kata ka jingsma, ka don kata ka jingbym itynnad, hynrei nga kwah ban ong ïa phi kita baroh kan sa pynitynnad ïa ka jingim ka jong phi. Namar ka Baibl ka ong ba ngi ïa tip ruh ba kiei kiei baroh, kiei kiei baroh ki ïatreilam. Ym dei tang kaei, kiei kiei baroh ki ïatreilem na ka bynta ka jingbha ïa kita kiba ïeit ïa U Trai, kiba la khot katkum ka jingthmu ka jong u. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ba kane ka jingeh pleng kan wanrah ïa ka jingïohi ha ka jingim ka jong phi. Kane ka jingïakynduh ka jong phi, ïa kane ka jingïashem kaba sngewsih ka jong phi na ka jingeh kaba kthang ka jingim ka jong phi, kan wanrah ïa ka jingbha ha ka jingim ka jong phi. Te wat ju duh mynsiem. Sa peit ïa kaei ba U Blei un leh. U Blei u kwah tang kawei na phi. Kata ka long phin shu pan map na U Trai. Pynrit ïa lade seh, pynrit. Shu pynrit ong Trai, nga la bakla ha ka jingim jong nga. Trai, map ïa nga. Trai, oh shisha nga la leh stad ha ka jingim ka jong nga. Trai, nga la jngai na me. Trai, nga la leh palat ha ka jingim ka jong nga. Trai, map ïa nga. Trai u kwah ban shu ïohsngew tang kata ka kyntien. Lada phi pan map na U Trai, phi tip ne em, ka jingim jong phi kan kylla. U khun shynrang awria u la leh kput ïa u kpa. U la pan da ka bor ïa kata ka bhah ka jong u. U la kren beiñ ïa u kpa, u la leh baheh ïa u kpa, u phet na u kpa, u ong ngam sngewdonkam ïa u kpa. Hynrei ka jingim ka jong u kaba kut ka long ka jingim kaba thylli, ka jingim kaba suda, ka jingim kaba jynjar, kaba kordit, ka jingim kaba marwei, ka jingim shisha kaba sohsat haduh katta katta. Hynrei kaei kaba une u khun shynrang awria u leh, ka dei tang kawei, ba u wan da ka jingpynrit, u wan ruh da ka jingpynmap. Ba dei hangta ba u kpa u pdiang ïa u kumba u long, namar ba u pynrit, bad namar ba u pan map. Te dei hangta ngim lah ban wan sha U Blei da ka jingsngew baheh. Ngi don ha ka jingeh, ngin wan sngew baheh bad sha U Trai, em, nga don ka hok ba ngan ïoh ïa ka jingsuk, nga don ka hok ban ïoh ïa ka jingkyrkhu, em. Lada phi wan ha kata ka dur, U Blei da lei lei ruh un ym lah ban pdiang ïa kiba sngew heh lane kita kiba sngew sarong. U Blei da lei lei un ym lah ban pdiang ïa kita ki briew kiba dang im ha ka pop. Hynrei lada phi kylla kaba mut shisha, pan map na U Trai, phin ïohi ba ka jingim ka jong phi kan long shisha kum kane ka jingtah kaba bang. Ka jingim jong phi kan long kaba sma u bih. Ka jingim ka jong phi kan long shisha ka jingkyrkhu ba kiwei de kin ïoh ban bam na kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Ba nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi ka mynta. Un nang ai bor ïa phi, un nang pynsleh ïa phi. Bad nga ngeit kane ka jingjia ka jingim jong phi kam dei sha kaban sniew. Phai noh sha U Blei katba ka por ka dang don. Nga ngeit U Trai un ai ïa phi ka jinglaitluid. Phin laitluid na ka jingteh jingkhum. Phin laitluid na kane ka ram ka shah. Phin laitluid na kane ka jingshah teh ha ka bor jong ka jingdih ka jingbam, lada phi dih drugs, phi dih ka kiad ne kaba kum kata ka jingpynbuaid kaba kam ïadei shisha katkum ka ktien jong U Blei. Nga ngeit lada phi la sngew lynga, lada phi la sngew thait ïa kane ka jingim, lada phi sngew kordit shisha, shu pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Bad U Blei em, pan map na u, U Blei un map ïa phi, bad U Blei un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Ka Baibl ka ong ïa kata. Ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis ka lynnong ba nyngkong dkhot 9 ka ong, lada ngi phla noh ïa ki pop ki jong ngi, U Blei u long ba ïaineh bad ba hok ban map ïa ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na kata ka bymhok baroh. Lada ngi phla, phla ba ngi dei kiba pop. Wat nym sngew hok haba phi wan ha khmat jong U Blei. Wat nym sngew ba phi biang. Wat nym sngew ba phi lah na dong sha dong. Wat nym sngew heh, wat nym sngew khraw. Pynrit ïa lade ha khmat jong une U Blei bakhraw. Bad ka Baibl ka ong ïa kata, lada phi pynrit ïa lade hapoh ka kti U Blei bakhraw bor, un pynkhraw ïa phi ha ka ïa kaba bit ka jong u. Shithi ba nyngkong Petros lynnong ba 5 dkhot ba 6 ka kren ïa kata. Pynrit ïa lade hapoh ki kti kiba khraw bor jong U Blei. Te un pynkhraw ïa phi ha ka ïa kaba bit ka jong u. Te dei tang nga ngeit kine ki ram ki shah kin lait, jingeh jingleh baroh kin lait. Ki khun jong phi kin long kiba riewblei, kin long kiba kynja mynsiem. Ka ïing jong phi kan long kaba suk, kan long kaba kmen. Ka jingtrei ka jong phi kan long kaba la kyrkhu. Kiei kiei baroh, lada phi don hi bad u nongkyrkhu em, kan shu wan ka jingkyrkhu. Hooid, phi hap ban trei, tangba kata ka jingtrei ka jong phi kan ym long lehnohei da lei lei ruh. Ka jingminot ka jong phi, ka jingtrei shitom ka jong phi, ka jingkhie step ka jong phi, ka jingpeit miet ka jong phi kan ym long lehnohei da lei lei ruh lada phi don bad u Nongkyrkhu. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Wat duh mynsiem, nga sngew don hapdeng jong phi, u Soitan u ong, ka bha ba phi pynïap noh ïa lade namar phi don palat ïa kane ka jingeh. Ban pynkut noh ïa kane ka jingeh, pynkut noh ïa lade kein. Wat sngap ïa kato ka sur ka jong Soitan kaba batai ïa phi lane kaba hikai ïa phi. Wat sngap namar kata ka dei ka jingshukor. Phi la sngew kordit palat ka jingim ka jong phi. Phi sngew ym don shuh mano mano ba sngewthuh ïa phi, ym don shuh mano mano ba ïeit ïa phi, ym don shuh mano mano ba ïarap ïa phi. Soitan u ong bha ban pynïap noh, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, sangeh ïa kata ka jingthmu ka jong phi. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, wat nym pyrshang ban ïarap da lade lade. Lada phi don ha ka ram, wat nym shim pat sa da kawei ka ram. Ap ïa ka por ka jong U Blei. U Blei un clear kane ka ram ka jong phi. U Blei un pynkhuid. Wat nym leh hi da lade. Ai lad ïa U Blei ba un leh. Ai lad ba U Trai un leh ïa ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Wat nym sngewsarong ha ka jingim ka jong phi. Phi ong nga lah beit, em, wat nym sngewsarong. Pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai. Phin i beit ka kam ba jong U Blei. Ka jingim ka jong phi kan long beit kum kane ka jingtah kumba nga la kren. Kan don beit ka jingsma ubih, kan don beit kata kein ka jingbang ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa, ba ka ktien ka jong me shisha ka pynskhem ïa kata ba kiei kiei baroh ki ïatrei lem na ka bynta ka jingbha ïa kita kein kiba ïeit ïa me, kiba la khot katkum ka jingthmu ka jong me. Trai, u ïeit palat ïa phi kong, phi don hapdeng ka ram ka shah kaba bun. Hynrei U Trai u ong kong, wat khuslai. Ka la ka mut phai noh, ka ram ka wan namar ka dei ka jingsngewsarong ka jong phi mynshuwa. Ne kata ka jingleh ka jong phi kaba phim shym la shaniah ha nga, u ong U Trai. Phi la leh phi ba don ha ka jingeh mynta. Hynrei U Trai u ong ngam thew ïa kata. Lada phi pynrit ïa lade ha khmat jong nga ha kane ka por, u ong U Trai. Ba lada phi pan map, U Trai u ong nga long U Blei uba lah ban leh ïa ki kam ba. Phai kong sha U Trai. Neibhah nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ka jingjot ka wan ha ka jingim ka jong phi mynta. Ym don ba shaniah shuh ïa phi namar ka dei ka jingleh ka jong phi hi. Phi la ïaid ïa ki kam awria ba ka lok kam shaniah shuh ïa phi, ki bahaïing bahasem kim shaniah shuh ïa phi, mynta phi sngew phi long marwei. Kane ka jingim kaba phi im, kane kaba kordit, kaba wanrah shisha ïa ka jingsngewsih, ka jingkhuslai, ka ban khia ha jingim jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi pan map ha khmat jong U Blei. Shu pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai. U Trai un restore pat ïa kane ka family ka jong phi. U Trai un sa pynbha pat ïa kane ka longïing ka jong phi, ïa kane ka jingïadei ka jong phi bad ka tnga ka jong phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ki jingeh baroh kin lait noh. Bad lyngba kine ki jingjia baroh kan wanrah kein ïa ka jingpynthymmai ka jingim ka jong phi, bad ka jingim jong phi kan long kein ka jingim kaba dap da ka jingkmen, ka jingim kaba dap da ka jingsuk, bad ka jingim kaba dap da ka jingkyrkhu. Blei un kyrkhu ïa phi, shu pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai, phai sha U Trai. Rai kut ba ngan shakri beit ïa U Trai, ba ngan ïoh tang ïa U Trai, ba ngan pynsngewbha tang ïa U Trai. Rai kut naduh mynta ka sngi, ka jingim jong phi kan kylla naduh mynta hi. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist U Nongpynim. Amen bad amen. Nga ngeit U Trai un leh ïa ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. La phi la rai ban bud ïa u, shisha phin i U Trai un pynkylla lut na kata ka jingeh sha ka jingsuk, na ka jingjynjar kein sha kata ka jingkmen. U Trai un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat.